Apakah ni windmill kadang terikam? Te boleh manding pat siang mani. Kan tipis no meh mga. Mia ke meh wasna. Ba, kabiang ta. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am katong manlong kita kinong siat hagi hotel dan hagi restoran ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang katong kejongpi. Ke emission kelap play bani ai ki course ki bapel kadon ke degree course ke diploma baka advanced diploma course. I, Manish Kumar, declare this public hearing called. Thank you. Ka jing pesengau patba ka bala pelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board na ka benta ka jing tmuti motion da ka Shri Cement Private Limited halum serman ilaka nongkle ha ka jaka ka bahe arspa khanyo point like ndai saw hectare kala pulom na mar ka jing huri hura ka bala mi ha ka por bala pelong ya ka public hearing ha ka arpu artri ujemang aza punrio Tangshu sedang ke public hearing bala penyiar da Deputy Commissioner ke East Janda District Manish Kumar na kaliang kiba persya bat kiba kershan kilaya kerkaj bat halla kat hadu bau Deputy Commissioner bansi ban penbena bala haban pensange no shwa ya ka jing pensengau patba Kinoyalam jogi kunhun seng bhalang bakentup ya ka JNC ka JSU ka KSU bat kiwe ha ka jing kran mikla pathai kubor kilai thu baki bor sentian ka East Janda Hills District kila pensange no ya ka jing pensengau patba da ka jing penbor jong ki patba kiba persya Because there are 10 villages, they have got a separate utility. So no one Banjelong ki bajajai, banjelong ki bayasha, bat ngin buat ya ka prosedur jong ke public hearing ka ba pinyo lokalat pengi pensau ya ki jeng anu jong pi baro ya ki concern jong pi baro ngakwa bang penggamau biang sasisian kumbang ila krante khmat meneh wa kani kamata manta kalaya ka high court baka high court ko on bang idei banya ya kay public hearing baban ala dut ya bawa kiba wa ban pensau lala dei kinong kersha lani kinong persya ya kay project Panaliang jangi ga Jaintia Student Union berangkat berka Jaintia National Council badro ke ilaka Sutengah kejingi teli kalong kabor kumbaga ketin ke juong namar ba naliang jong ke government side ki persyang ban perenkam de kita ki mafia kalong ke ka ba ke government ke sungutu ba kabor jong paj ba kamla ban kam bakala ya ka anya keti kita ke message bingi ai supaj ba te kani kalong ba ke government hi ngaju kwa ban pha ka message ba barabor hi bamdei ban sim kabu yaw duk urangli khamtam lengi phai signi penthor keba ki be internet kilom ki wa ki be internet kat kan jing internet naliang jong government of Meghalaya ko juong ba kin the da kata ka pisa jong tourism department ban kring kita ki banabar ban hakini ki benta jong geni ga jaka handai lada kata ka cement plan ki zat op pedeng jong geni lomba jong geni lom serman kalong ka ke bas nusi ba kalong sangsat duk kisuk namar kani kedai ka jakpo jong ki jim sngi man laga sngi ban spend ka for jong ki hakan haini lom serman Liang jongi kum ka JNC rengkat ka JSU rengkat ki nong song snong jong ka ilka Sutengah nungkok ngi ai kuble ya ka Hima Sutengah Youth Federation ka baar ya ka ilka Sutengah ka bala trebor ba rengkat lang bat ngi kiseng bahalang bar kini kinong rep na kani ka ilka nong khle ngi lala ban pensenge ya kani ka public hearing kani hi ka pen isai baladangi kum ki paj ba ngi teli ke sarkar kamla ban le yengi ta kani ka de ka message ka ba clear sa ka sarkar wat ile kai bat ka hok ka jong paj ba bat ka hok ka jong nong rep ka jing pensenge ya ka public hearing kampat de ka nyimpat hun tang kumta kendring in yai budin bakito kibala sya kini ya ka hok kide banyo ya ka hok ka jongki mar ka ilka Sutengah ka de banyo ya putu samu jongka kumbakila pensengeu bakala dan ka jing ya tengkuk put mah
Takene ke message ke bakrau ngai aku beli ya borok ki dukot jong kari bat kajat benriu. Wad ha pedeng ke jing syak berngem. Wad ha pedeng ke jing syak khanglat jong ki kiseng bahalang ha kinong ilam ilaka hendeng ilala ban poh haduk kene ke jaka. Bat ngilala ruban pensenge kumba phi menne ke don ke jing blok ingi kemo ke jing tunjuk ke balai projek lai urkom. Ngimat hakilenti ke bengiwan sene. Kila thangi ki keli ban blok ingi kila bu dak ki mau ki bahak kila sedang don kam dak ki force ru hendeng ai ku bleru ya ka police department ke baka bakilong middle kilong hapedeng kim don liang nang nonang noru ngai ku ble ya ka pollution board ya ka DC office ba ya ki police department namar ke jinglong pedeng ke jongki kim don ke jing sha liang seno bat ngai ku ble ru ya ki bor sarkar mah tang ba ngi kwa ya kwa ban pha ka message sha sembut menteri nang ba jongi bolong ru home minister pusat presiden tensong ngai ku ble sar ya kene ka jing ailat ke jongpi ban yengi kinong persya ya let's say ke sur ke jongpi mereka wengi kuat ban request ru ya ke sarkar bukan page ya kini ki issue kiba kini kinong song bat ke ka setengah kala res kim de ban leklet ya kene tenang balano lada kino ki company ki kuat ban sen company ki kuat ban ra ka development kade ban long da ka jing hunlang da ka jing la bor ka hok ka jong pai ba habang iwan sene de ngi iba ki don ki machine ki bahe ka jingkeli ka bangi kuat ban bu ya ka government bat ya ka pollution board haba menta kadang long tang ka public hearing ban ya environmental clearance satu kila yon am ya ka CTE ya ka CTO bakilala ban wanra kini ki machinery ban luri ka kendau kumne takene ka pausyahi ba ka don shelended ka don ki han jang ka sarkar ki ba involve hakane ka Shri Cement tata kadau ngi kuat ban bu ka jingkermen ka jingkeli ya ka sarkar bat ya ka district administration bat ya ka pollution board hato kila ayo NM ya ka CTE bat ka CTO ba kila wanra ki machinery ki bahak kum kene. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.